Yo ban sedang no agni ke Jingsyakri agni ke Janmen daga bagi pediang sengo bahaya pi baro ki padona agni ke kamera ke bahapo bat ke kamera ke bahaneng bat kumjo ya pi baro ki ba page online agni ke por na kanu ke Jaka ke ba pi page ngi pediang sengo bahaya pi baro aga kerteng ke jong try jong Jesus Christ de agni por shwa bangin yo ban pengentang ya agni ke Jingsyakri ke jong baro ke we ngan puli ne agni ke Ktien ke Jong U Blei ke ba ong kumni to pen sengo bahaya la dia ru how try Taiew ai hame ya ke jingkwa ka donut ke Jong me Henry ma pilong ke kenja balajit ke jinglong lendo ba kenja sim
Kejaj ben reu bakoj upai lang badai la ujong hi. Ba phin yo pen pau ya ke jingba kortam Jong uta ubala khot ya phi na ka jingdom syakata ka jingshai bapla jong u u blei yo ban kyrkhu ya kini ke ktien ka bang yo ban puli ya kini ke por u blei la saino yang abade phi na kata ka jingdom syakata ka jingshai yo ban pen kentang ya kini ke por baro ngin pen kentang hagi kti ki jong utrai ngini yang lang ban pen kentang ya kini ke por baro Kopa jong iba beneng try Jisu. Iwana kemat jong me kopa be hagini ke por kopa be. Oja try Jisu be ju pat lang bakho e jome try. Uyalum hagini ke Jaka kopa be. Kat ne try me lawalami ki men sem ki bakodor kopa be. Try da ke jingialam ke jome try Jisu be. Oji kon ki jome try ke ba mela jet kopa be. Balong a try ki sem ki Diengdoh ki jome try. Ki ban yang a try hagini ke Jaka ke bakho ke ba kentang kopa be. Ya ke bangila try ban money lai lo ke kerteng ke bakoj ke jome try Jisu try ngi das ngau try bangi yo ke ne ke por ko pabe ya ke bangin syakri lai lo ke kerteng ke bakoj ke jome try ngi da duai ko pabe ya ke ne ke por ko pabe bamen pen sle ngi we ko pabe gantai bat cherang ko pabe nadu ki khlong ki khnagi kon samla baro ko pabe bat ki long pa try but baro ngi try ki ba yang try ha ke ne ke Jaka try ngaduai ba men pen sle try men pen khoi no ngi try de ke stam ke jome try Bangin long kiba bet kain pabe, bangin rong atrai syakaban mane, syakaban jingiaroh eka kerteng ke bakoj ke jome trai, wajah trai ngi daya trai Jisube, kiba la jot kiba la prano ko pabe, henry trai mela tau tamai ke jingim ke jongi trai, mela pelong ngi kon ke jome trai, ngi aingo ngi sngaungo ya me trai Jisube, ongi wana kemat jome trai, dakaba aingo baro ko pabe, trai ngi wana kemat jome trai Jisube, ban gentang ngi we, yo pat lang jome ko pabe, bamen Shim tiru ko pabe, nadu ko praise and worship ko pabe, but men shim tia try baro atry, kinong shim benda hagini ke janmit ko pabe, bangi lagen pabe ban yang hakmat jome try, daga burom ke jome try Jisube, try ngi pen gentang no ye ke por baro ko pabe, hagi sangti ke bakho ki jome try Jisube, bangi pen tep ngi pen benai kini baro, haga kerteng ke jong try jong Jesus Kristus Nazaret. Amen, but amen. Ekini ke por ngi yo ban rung ban mane shipor you try ngini rung ban mane ban aingo ngai ti ngini por haga praise and worship them pila ban shot what he's done all the glory the Son, my sins are forgiven, my future is heaven, and I praise God for what He's done, what He's done, what He's done, what He's done. All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven, and I praise God for what He's done. Patingin Ri-Bhoi lang na dubos lang. See on the hill of Calvary. On the hill of Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. Look at the wounds and give me life, grace flowing from His side, no greater sacrifice. Panginoong biyang see on the hill, see on the hill of Calvary, my Savior bled for me, my Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side,
ingin pertolongan. What He's done, what He's done. All the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven, my future is heaven, and I praise God for what He's done. Oh, Jingduwai dah kasih kami halolo, kami halolo Kalvari, nakasnanu yapi, Jesuslah pelayani. Kami na jingjam snanu dra, ya jingai ulai, kajing kenyaba. Oh, dingin naik ngulang yu dra, kikamba kra, berulang le. Na keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, kikam kibakra, inwa kikam bakra, berulang le. Ading syukur Taiew ke jingai ngo syudra, keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, kikam kibakra, ruai nama jing pelat bakra, ruai nama jing pelat bakra, wadia jingiaroh lala, ya ke jingduwai. Tinggi berta ukran, ong ya kerteng bakra dang, halor ki jingja ulami ba na jing, kikam kibakra, kikam bakra. Keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, kikam nginwai biang kikam bakra, oh dingin yaroh lang yutwai. Na keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, kikam biang kikam bakra, ading syukur Taiew ke jingiaroh syudra, na keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, sejicin nginwai biang kikam bakra, keburung jingiaroh syakku, perjuangan lama, ya kabreng ulai, dan yaroh, kikam kibakra. Oh halor ke Jong, kakek Jong kaburang menjenguk
Bala Bynta Usin Shala Jingduwai Hallelujah ya usin Ulong badai Aduh ni dah terang jungi Ulong badai hak banyola Oh Jingiaroh biang Oh halor kakat Halor kakat Jong kabura Manjunguk ba Usin syada Jingduwai Usin syada Oh why hallelujah Why hallelujah ya usin Ulong badai banyodia Jingmane Usuba Jingiaroh Kikam kibakra Kikam bakra Buulale Ay kuburam syuko Na kuburam ba Jingiaroh Syauko Bojong lama Yakam nengula Oh tingin yang lang ni kapo Ungan yaroh Kikam kibakra Kikam bakra Buulale Kinay kuburang syudra Ay kuburang ba Jingiaroh Syauko Bobjong lama Yakab nengulay Ongan yaroh Kika ongin wai biang Ruai hallelujah ya usil Ruai hallelujah ya usil Ulong badai banyodia Jingmane ngiwan Oh sejisian nginong biang ruai hallelujah Ruai hallelujah Oh ulong badai banyodia Jingmane Oh ingin bertadu gue kesor Kikam bakra Oh jangan syukur Taiew Jingiaroh Sohthri Na kuburam ba Jingiaroh Syauko Bojong lama Yakam nengulay Ngan yaroh Kikam kibakra Oh dili lang manaymo lang you try ni ka janme Oh you wanna try to do not misgamo You wanna try but why you try ka jingiaroh shame You wanna try but I know you mean ka janme atro You come back crowd shame in your atro I think you you try ni ka you try ni ka janme Oh you wanna come out shame Daga do not goodbye mo atro You want me continue shame daga do not goodbye mo atro Oh you got Jingisynei ka shame go ba You got Diengdoh ka shame you want me I go atro Oh you got Snam ka shame atro You got jingkyrkhu ka mila I atro You want me I go atro Oh hallelujah Oh you got I go you atro shipo Yamir ga jingiaroh atma Yamir ga jingmane ko ba Ni roma twai ga jingaingo shame atma Jesus Oh ban mane atma Ban mane ga kat ga jome atma The name above all names
my. Oh, tingin right tang see the open arms, see the open arms of Jesus upon the cross that day. What they understood as weakness deserves my every praise. For the charge that was against me, it was nailed into the wood. First I know that He has saved me for His glory and my good. Oh, tingin wai lang, in kene lang ikti. To our God be the glory. To our God be the glory. To our God. Oh, in kandila children, He alone, the name above all names. I will boast, and I will boast ever only in the Lord my God, for I know His glory. Oh, in pandang puram yudran, to our God be the glory. To our God be the glory. To our God be praise. He alone, the name above all. And I will boast, and I will boast ever only in the Lord my God, for I know His. Oh, you know I'm young, you said, to our God be the glory. To our God be the glory. To our God, oh, He alone, the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know His glory. Oh, so don't you sing in one breath. To our God be the glory. To our God be the glory. To our God be praise. He alone, the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know His glory is mine. Oh, for I know His glory is my good. Yes, I know His glory is mine. Hallelujah, hallelujah. Oh, good try, good deal, shimmy, good try, good burang. You can deal with try, some shimmy, good try, good jingiaroh, try. Oh, you want me to deal, you may try the shisha. Oh, you may go try. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jingiasyllok yang Jingduwai become jump show try. Hallelujah, hallelujah. You try. Ini ke janmiet, ni dan ke Jingduwai ke bertemai, benruai lang ini ke janmiet show try. Victory of the cross. Tingin tahap lang Ktien. Inwai shpangdin fanang ke Jong Trua. Stronger than death is the power of the cross, ending our suffering once and for all. No sickness can stand in the presence of our King. With nails in His hands, with nails in His hands and love in His eyes, He paid every price with no compromise. Now Jesus stands as a resurrected King. Oh, you pushang manwa, stronger than death. Stronger than death is the power of the cross, ending our suffering once and for all. No sickness can stand in the presence of my King. Oh, ingat niya kata, with nails in His hands,
with nails in his hands, love in his eyes. He paid every price with no compromise. Now Jesus stands as a resurrected King. Once and for all, and once and for all, the price has been paid. Sin is forgiven, 'cause he made a way. His blood is the power by which we are saved. Death is defeated, 'cause he made a way. The victory of the cross, standing in love for all. Lamb that was slain, Lamb that was slain for all, to enter the throne. My answer is in the blood, the Spirit, the raised Son, Emmanuel, Emmanuel, God with us. 어디긴 답이 그 중에 할렐루야. 그들 그나마 좀 들어. 그들 그 징접 행함을 예피. 홍인와는 누구시라? Stronger than death. Stronger than death is the power of the cross, ending our suffering once and for all. No sickness can stand in the presence of our King. With nails in his hands, with nails in his hands, and love in his eyes. He paid every price with no compromise. Now Jesus stands as a resurrected. Oh, you know I'm stronger than death is the power. Stronger than death is the power of the cross, ending the suffering once. No sickness can stand in the presence of our King. With nails in his hands, with nails in his hands, and love, he paid every price, with no compromise. Now Jesus stands as a resurrected King. Oh, thinking why? Once and for all, once and for all, the price has been paid. Sin is forgiven, 'cause his blood is the power by which we are saved. Death is defeated, 'cause he made a way. The victory of the cross, standing in love for all. Lamb that was slain, Lamb that was slain for all, to enter the throne. Oh, my answer is in the blood, the Spirit, the raised Son, Emmanuel, Emmanuel, God with us. Oh, thinking why we know we're stronger than death. Oh, stronger than death is the power of the cross, ending our suffering once and for all. No sickness can stand in the presence of our King. With nails in his hands, with nails in his hands, love in his eyes. He paid every price with no compromise. Now Jesus stands as a resurrected King. Oh, you know, once and for all, and once and for all, the price has been paid. Sin is forgiven, 'cause he made a way. His blood is the power by which we are saved. Death is defeated, 'cause he the victory of the cross, standing in love for Lamb that was slain, Lamb that was slain for all, to enter the throne. My answer is in the blood, the Spirit, the raised Son, Emmanuel, Emmanuel,
once and for all, the price has been paid. Sin is forgiven, 'cause He made a way. His blood is the power by which we are saved. That this defeated, 'cause Jingiaroh once and for all, the price has been paid. Sin, His blood is the power by which we are saved. That this defeated, 'cause He made a way. The victory of the cross, standing and left for all. Lamb that was slain, Lamb that was slain for all. To enter the throne, to enter the throne. Oh, my answer is in the blood. The Spirit, the rays, the sun, Emmanuel. Oh, you are the victory of the cross, the victory of the cross. Standing in love for all. Lamb that was slain, the Lamb that was slain for all. To enter the throne. My answer is in the blood. The Spirit, the rays, the sun, Emmanuel, Emmanuel. Oh, you know, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. So just say Emmanuel, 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 God with us. Hallelujah, hallelujah. Oh, the shisha dry, me plague let you dry, you dry cheeks. Oh, you can do shimmy go dry, oh, you gave me the let dry cheeks. You gave me the let dry cheeks. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, I'm shimmin' down my drive. Me shit a drive and one wish. Oh, me a driving in your room and your drives. Hallelujah, hallelujah. From heaven's throne, you came to us and said upon that cross. We'll never know the sacrifice you made. For all our sin and all our shame, you took the nails, you took our place, and no one else can do what you've done. From heaven's throne, from heaven's throne, you came to us and set your heart upon the cross. We'll never know the sacrifice you made. For all our sins, for all our sins and all our shame, you took the nails, you took our place. No one else can do what you have done. One name is higher, one name is higher, one name is stronger than any grave and any throne. Christ exalts in honor all. O tingin wai lang da kasi nagakit beneng miwa, nagakit beneng miwa shani miwa maya naman shongi nimlaban de kano shake ya misi. Oi do not mas ngong keep up baro, keep up baro, but
Kyrting halota Kyrting padon borta Banya cinta Banya kekeh Krishulok nalok barong Kau cinta Kau cinta Bantuan cinta Melanipan Cinta Nong peninka Kyrting halota Kyrting badon borta Banya cinta Banya kekeh Krishulong halong baro Melong nong Kyrting halota Kyrting badon borta Banya cinta Banya kekeh Krishulong halong baro Melong nong pene Jesus Messiah Tang Shamihi Jingiaroh Krishulong halong baro Ngirwayaroh Ngirwayaroh Ngirisajam Ngirwayaroh Bamjuka Until Yami Until Shadron Unchishuba We sing your praise We sing your praise We sing your praise We sing your praise forever We lift your name We lift your name Jesus oh one name is higher One name is stronger I can deal your throne than any throne Oh Christ exalted over all The only Savior Jesus Messiah To you alone our praise belongs Christ exalted Ngirwayaroh Ngirisajam Ngirwayaroh Bamjuka Until Yami Until Shadron Chisu Oh Ngirwayaroh Ngirwayaroh Ngirisajam Ngirwayaroh Oh Until Yami Until Yami Until Shadron Oh Chisu ba Halo Kyrting bakrota Oh Kyrting badon borta Banya cinta Banya kekeh Shillong halong barong Melong nong pene Jesus Messiah Tang Shamihi Jingiaroh Krishulong halo Tang Shamihi Jingiaroh Krishulong halo Tang Shamihi Jingiaroh Krishulong halo barong 어디 나가 징탑디 쇼드라 오 당신의 그 트라시 땅이 미야 트랑이 오면 근티와 트라시 Oh we give you all the praise Oh 그가 땡가 쇼메 바할로르 담마트라 그가
denga jongme ga bakrotam tra. Oh, bani ga chingta patra. Bani ga chingya patra, milom bakram patra. Jaka hallelujah, Jesus, we worship you, Lord. Oh, ini ay penbenatra, ini ay ruang, ini ay penkrat. Dan kajinge bakra, dan kajinge bakra, ondan bakal lama, dan kajinge bakra, bakra bakra, nampak belajar, nampak belajar. Balasan Jingit Blei penem Yana Jingit Blei penem Yana No kadik na papela Palusin yang hamba No kadik na papela Dakas nam lama yang ya cinta mila jo mila mi ban pene mo difna mutra dan kajingit bakra dan kajingit bakra dan kajingit nampak belajar Jaka kaba belajar balasan Jingit Blei penem yang Jingit Blei penem yang moga dikna papela Kadifna bapela nakasna lamapnya nga ya cinta mila jom mila mi pa bantene mo
kadif namba telah kasnam lama yana ya Jingduwai mila jom mila mi ban pene mo difna utra hallelujah.
jingmane, oh try, jingmane. Oh, we worship you, Lord. Jingmane, oh try, nang yame, oh try. Oh, you can deal with jingmane, shame, oh try. Me they hop when you're oh try, Jesus. Oh, Jesus. Nyango, yame, oh try. You wanna try, Bynta, go try. You wanna try, Bynta, go try. You wanna try, but my name you try. Oh, you can deal with trying, Jesus. Oh, you can deal with me trying. Oh, cry me, Jesus. Oh, the greatest, your name stands above all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. From the angels cry, holy, no creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Thousand generations falling down in worship, sing a song of ages to the Lamb. And all have gone before us, and all who will believe, sing a song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, no creation cries, you are holy, you are lifted high, holy, holy forever. Oh, if you've been forgiven, if you've been forgiven, and if you've been redeemed,
is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Your thrones and dominions, your powers and positions. Your name stands. Your name is the highest. Your name is the highest. Oh, Jingkyrkhu Jong Jesus. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all thrones and dominions, all powers and positions. Your name, Lord, stands. Oh, and the angels cry, holy, no creation cry, holy, you lifted high, holy, holy forever. Oh, do you know, judgment real can run, judgment real can run. Crown, you can take a Jong Jesus. Oh, Vincent Shaw, Lord, I try. Keep care, but keep on. Sushabaro, not try. Good thing, all in Roy, young CGC. Good thing, Bahalorta. Good thing, Bahalorta. Good thing. Kaba, good thing, sunshine, Lord, Lord, He can't but Hima, He can't but Hima, keep on, sunshine, not try, good thing, Kiange can wine, Kiange can wine. But we can't run backward. Yeah, we're still keep back. You know many I love. You know many I love. Backward, backward, many I love. Oh, try you can tell you man. You wanna try but my name you man. You wanna try but them shame you man. You wanna try but my name no try you man. Oh, tingin man you shame ki shame. You can tell you try ki try. Oh, it's in shot Lord I try. Oh, tingin man you try. You can show me. You stammen man you try. Stammen kan tell you try. Stammen kan hår ki solve skjøtena. Hallelujah.
Shemitra. Oh, Jesus. Imane ga jinkot ga Shemitra. Oh, imane atra Jesus. Aga kat ga Jingisynei ga Shemitra. Oh, you wanna try Jesus. Danda ga way pat menginay go try. Im danda go way pat menginay Shemitra. Oh, im la go try ben siu kalyang yeme. Im la le try Jesus. Oh, tangani bengidan try. You know, me si jisin milong ba pla, milong ba pla, bahag ba shisha, you play hello baro, ngirwa iya, hong imane imane, Tang si sien nginong milong ba pla, milong ba pla, bahag ba shisha.
setang sisi. Oh ngimane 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 try ngimane tang yame ngimane try ya. Oh ngimane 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 tang yame melong bapila bahabat bashisha U Blei halong baro nginwan yaroh. Trying mani go trying kerteng go chome ngibo atry kerteng go chome halor tam shijong tam go try kan Taiew yame atry shinti go buram go shame go try cheese kapodang sa kiti jome min siok net go try mis knowing go try cheese try kan Taiew shame go try kaching pendan buram go try be kaching ro ating pertalang laisen yoro try we are lie yoro try yoro try yoro try jingkyrkhu fi fila ben shop Blei sibun ya ka praise and worship ka belam yang iban yaro ban mani to sei sien ngen ai ka jing thap kti ka jam na ka benda ka praise worship to ka ni ka por ni poi no shi ka wi ka Bynta ya ka bangin Shakri ha ka ni por bangi walam ki jing ai ngu ki jing ya ka bo Blei ula kyrkhu yang i ka Ktien ka Jong Blei ka hikai ngi bangin ai da ka jingmane da ka donor ka bakman bangin bet shi ka kam ka Jong Blei ngi ha ka ni ka don ha ka ni ka janmet ngin bet da ka donor ka bakman de shwa bangan khot i pen kentang ngi ka jing ai ngu ngi don ye i Shakri Jong Blei i Deacon i Ryngkhlem ka ni ka janmet i ban sakren ni ka Ktien ka Jong Blei de hadien bala dep ban lumi ni jing ai ngu in sai siem ye ka Bynta baro de ka ni ka por ngan khot ye i ba i kong susan saukmi in pen kentang ngi ka ni ka jing ai bat ya ka Ktien ka Jong Blei. Ini penkentang gijing ai. Hallelujah, hallelujah. Abako pangi wan ko try kmat jome kin try bi jonga. Try ngi aingu yemi ko try ngi yo shisha ban mani ban yero yemi ko try. Ablei jonga ka banginang mani yemi ko try chisu. Ngi yo kin try ban yo ma de ka jingi ka jome ko pa. Ablei jonga ngi aingu yemi kin try shisha melong ba hak ba ba shisha ko try. Ablei jonga rai try ka jinglong shisha ka jing hak ka jome ko pa. Me hab ko try chisu ba ko ban wan ban shimno ko try ka pap ka jingi baro ablei jonga. Ngi aingu Megan try, Jesus, me shim me kata kajing bam hak kajing ibaro akan try. Bamin yo apat banai ka hak kajong me apa kajing im kajong ikopa. Ngai ngo ya megan try, bi jong maga snam kajong me ko try. Ablay jonga ka blasio spa yang iko try bi jonga. Ngi lat no akan try naga pop kan try dengan maga snam kajong me ko pa. Try bi jonga Jesus ngi nom penret ko pai ka snam ka ba kodor ka ba khot kajong me ko try. Dali maga snam kajong me ko try ngi lat ru ko pa. Naga ka jingtim jong ka hukom ablay bi jong ang isngongo palat ya me ko pa shisha ko try ngi long ibam dai hak ko pa ngi long shisha ko try kita tenat oleh klau ko pa nri mi shem ngi hala dia ko pa bi pendat ngi hala dia ko try bi jong ang ai ngo ya me ko try ngi kemen plat try bi jong a chisu ya kata ka jingai ai ka jong me ko try ka ba me ai hangi ko pa ablay bi jong ang isngongo pala bingi don ko pa ha ka jutang ka ba thamai ko try ka ba pen lai lo yang iko pa bi jonga ngai ngo ya me ken try jisu ngi don ha ka yang men se ma ko jong me ko pa ngi don ha ka ya jong ka balang ko pa try ngi sngongo ya me blai bi jonga bat kum jo ken pa ngi duwai ken try shi Bynta ko pa ya ka bagi kuan ki jombe ko try kin yo ban ai pat chaka kam ka jombe kin try ablay bi jonga jisu ba kodor pen kentang no ye ki ko try ka wei pa ka wei ka tiga ba kin bet kin try bi jonga ai shisha ko pangin bet de ka donut ka ba kemen ablay bi jonga shisha kin try jisu ngin long ko pa I wei bi ben bring jongi ki badan Bynta lang ko try nam ta ka kam ka jing shakri ya me ablay bi jonga shisha ko try ka ling kha ka long shaka ba yar ablay jonga try hangne baro ko
pa nyimla ban yeng ban yalap ye ka Ktien ka Jong me henry ni don ye ka Bynta ka ba kraw ko pa ban yilap ban pen marestet ye ka Ktien ka Jong me ko pa da ka bang ni don ye ka donut ko try ye ka bangin asya ka kam ka Jong me ko pa angin long ko try kita kinong lur ko try haswa ban bed ablay bi jonga try utau ba lur ba utau ba bed ko try kini ya ringkat ablay bi jonga try jisu mela kyrkhu yang iko pa kay ko try ka bangi don ye ka tangi asya me ko pa na bangi tip ko try ba ko weiru kam day ka Jong iko pa baro ka di ka Jong me ko try baro ki jingdap ka di ka kynduh ka di ka Jong me ablay jonga try ha bangi la iye je me ko try ni ai de ka donut baro ablay bi jonga ka di ka takin try ka ba mi syam snob hak mat Jong me ko pa ablay bi jonga ngi duwai ru syam me ko try ye ka Ktien ka Jong me ko pa ka ba Sohthri Jong me ni yang ablay bi jonga ngi ai ngu ngi sngongo palat ye me ablay bi jonga man ka por bangi yo sngo ye ka Ktien Jong me na ka di ka Jaka ablay jonga shisha ko try ka Ktien ka Jong me kalong kum tau sembai uba em ko pa urung ko pa sya ka donut ka bajeliu ka Jongi ko pa ngai ngu ye me ko try ba don ko try ki bala bet hashwa Jongi ko try para ni ka Jaka ko pa ngi yo sngo ye ka Ktien ka Jong me ko pa ka Ktien ka Jong me ko pa ka so apo ka donut ka Jongi ka ka ana blay bi jonga jisu ba ko do na mar shisha ko try nyimla ban Ryngkhlem ka Ktien ka Jong me ko pa bat pa bi jonga ngi duwai shi me ko try pen sle ko pa Sohthri ka Jong me ko pa jisu kom priang ka bathamai blay bi jonga ka Ktien ka Jong me kan wan rajing pelat blay bi jonga kum ju ki long ying ki long sem ki ba pet ari ka por ka ba mental ko try ki ba dan lagi jong ki jingdan kam be tip lot ma me blay bi jonga I can try bu sembai jong ka Ktien ka Jong me ban mi da ka jinga Jaka ko pa on ya syam ko try ya ki min sim ki ba kodor ki ba dan kam shisha ya me blay bi jonga I ko try ngin trang ban play ka donut ka jingi ko pa bi jonga ban yo sngo ya ka Ktien ka Jong me ko try hallelujah jisu ba ko da min yo buram ma me ko try ngi pen kentang no kin try ka por baru akar teng jong jisu Christ ni duai amen. You did not wait for me from near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. Oh, I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. Memshila apyana mangawan shami Rajing smoret nilako ya Jinglong Memshila apyana Bangkok gerbang-yami Henry ngayo snow iso Bakot yanga Nani Iasnohkti Shillong Nani Iasnohkti Kadifna Nani Iasnohkti Lawan Berbanuan
Tak kena kepor dan kena kemat Jingduwai pengen ya Duwai. Ngin Duwai nem tai penhun lang sim. Syong besar Mawlai. Sengabha bu ke Jingduwai lem ye ikong elderis nama ikthage kli. Ngin Duwai nem tai elderis mai ikthage kli. Ngin Duwai nem tai riskout sim li. Sengabha Duwai lem ye I ars sim li nama idon ke jingkyrkhu. But ke shitmet la shitio menta. In Duwai segini gawe gamat ke Jingduwai ishantina kain. Dena Sohthri singapha penduai lem by idon mau hoaxang itia Nazareth Hospital. Dan segini gawe gamat Jingduwai penduai bau blei unle kamba ban penkhia badon ini kecingpang hagaman. Gin Duwai dai penhun Nonglum. Dan segini gawe gamat ke Jingduwai ngin Duwai tai kun jong I dapi shisha Lyngdoh ba idon shekerla ba idon hapo ke Jingiaroh ke Jong Blei ngin Duwai nim tai klorshai bon shem U Blei ngin Duwai tai opilia bin late paino Jaka puli jong I bo Blei un sumari Duwai nim tai albat bon shem U Blei tungin wan ra igini gamat ke Jingduwai Hakmat Jong Blei ngini wan lang ngini Duwai ngin IT ki ngin yo I baga Jingisynei ke Jong Blei kan tap I ke jim jongki kin yo ma ke jimban khia bat kin donru hapo ke Jingiaroh ke Jong Blei kopa ke kerteng ke Jong Jesu Christ ben Nazareth agar ke mit atwa Blei jang atwa ngi wan lang atwa Blei jang atwa baro atwa Blei jang atwa ban kenel lagi kti ke ban Duwai dagini ke bru ke jong me atwa ke badan pleng dong jing stom atwa Blei jang atwa bangin Duwai atwa Blei jang atwa in dai shantina atwa badan ke jing stom ksang ngi Duwai atwa men le kamba I atwa bag snam ke jong me atwa Blei jang atwa kan pen khia I atwa Blei jang atwa bangin wanra atwa Blei jang atwa RCM le atwa badan jingkyrkhu atwa Blei jang atwa but shit met atwa ngi Duwai men pen khia I atwa Blei jang atwa ke snam ke jong me kan tapiru atwa Blei jang atwa ngi wanra ban Duwai dai elderis atwa badan ke jing thakle ngi Duwai ngi pe igene ke jing thakle na ke met ke jangi hage kerteng ke jong Jesus Christ ben Nazareth ngi wanra atwa Blei jang atwa ban Duwai ki kamba ke jong me atwa dai atwa Blei jang atwa pen hun atwa Blei jang apan sngeu hun nong rum atwa Blei jang atwa bo Blei unle kamba hage jim ke jangi atwa Blei jang atwa Ngi wanra atwa Blei jang atwa baro atwa kini khon jang gong dapi shisha atwa kin don apo ke jikta ke jong me apo ke Jingiaroh ke jong me atwa pakin atwa me kta ru atwa Blei jang atwa chisu ini opilia atwa Blei jang atwa ke kti ke jong me kan lorin kat atwa Blei jang atwa ngi Duwai ru atwa Blei jang atwa ndini albat ru atwa Blei jang atwa mele wat mele shem atwa Blei jang atwa u atwa kumba me wat ke jim ke jong ru atwa Blei jang atwa Minwad ke jim jang uru atwa Blei jang atwa Blei jang atwa ngi Duwai ngi wanra atwa gini ki bru baro hakmat jong me atwa Blei jang atwa me kta eki me pen khia eki kopa but kopa gini ke jan me runga de Duwai gini ke Ktien ke jong me atwa ke bambe aish ke jim ke jang atwa Blei jang atwa ngan yeng gini ke Jaka atwa ban krenika atwa kat kum ke jim ban pau ke jong men sim be khoi atwa kan long ke jingkyrkhu ya baro ke bashong gini ke Jaka but ke baro ke basngap lagi ke sama atwa Blei jang atwa but Jesus min yo lut kaburam hage kerteng ke jong Jesus Christ ben Nazareth amen but amen hage ke janmit ngapan pau ke jing sengu ke ba krau U Blei ngayo ban yeng le Jaka ngong ngas ai ngu ru ai ku Blei ke pastoral jeng ke grace di Shillong ke ba le ibit yang abangan yeng nege Jaka ban sam ke Ktien ke Jong Blei but ke sin ke belengkong ngasyang urut tai pastor balak hikai ke jim janga la khasan dali kisnam ngala syong ke jingikai jangi bat mentang aingu U Blei bangan yo ban yeng ban sam ke Ktien ke Jong Blei ku Blei shibun pastor hiki jingikai jong pi bat iki barok ke bat pipni iki lenti haga jingim bangin yai asyang U Blei ke kebu bangan yo ban sam ke Ktien ke Jong Blei ngasy don haga mensim ke janga akadon ke kubor ke ba akabadon ke donor ke janga banga man ke por ke Jingduwai
ngasih kan mau gini ke kubur bangan ngasih kuat ban keren ni gini ke kubur ke badan ke dono jonga mau ngasih ong ke dono jonga ye gini ke kubur hagawi ke Sngi la dengan yok lat ban ye gini ke Jaka ngan sesam ngan sekeren ye gini ke Ktien kita ke dei ke por ke bangan pat yok ye ke program andre ngasih keren jingai amen andre ngai ngo U Blei bangi syukri de U Blei bemayan hagawi ke step kat bangalang Shillong ke Jingduwai kat bangalang Shillong ke Jingduwai U Blei upen ki ke dono jonga bangan keren ye ke ni ke Bynta ke Ktien ke Jong Blei ke Balang ke jingkyrkhu ke jim jonga bat ke ni ke Ktien ke shit ram ke dono jonga ban keren ye ke Bynta U Blei keren ye nga bangan keren sepang ke Jingisynei ke Jong U Blei amen and keren sepang ke Jingisynei ke Jong Blei pada ke por bangadang duai ke wan ke Ktien ke Jingisynei ke Jong Blei. Bat ngas ngau thu shai. Hapo jang ke dono janga. Bangan haban keren ni ke Bynta ke bau mensim be koi pen ki. Hapo jang ke dono janga. Amen. Ngi ai ngo ngi don ha ke Jaka namar bau Blei U Iasnohkti. Amen. Ngi ai ngo ngi lang yo man ring bat pen her mensim nama U Blei U Iasnohkti. Ngi ai ngo ngi dang don hagani kerta bang syukri U Blei nama U Blei dang Iasnohkti amen ngi ai ngo ngi don ni ke yeng ke bekoi ke bekhia ke yeng ke bekemen nama U Blei dang Iasnohkti amen ngi ai ngo U Blei nama ki ai ki baro hak jim janga jang pi David namar ke Jingisynei ke Jong U Blei amen Dia namar ke Jingisynei ke Jong U Blei ke pelong yang ai pi bangila ban syukri U Blei bangila ban ki bangila ban tray bangila ban bam bangila ban di bangila ban don ye ke met ke bekot ke bekhia amen ngangan kren ye ke we ke Bynta ye ke Jingisynei ke Jong Blei hakilai Bynta ngan kren ye ke lai Bynta ye ke Jingisynei ke Jong Blei Kidon ke jimpen pau ke jong mensim bekoi ke jim jonga bat ngangai kan long ke jingkyrkhu yingi kat bangidan ngap ni ke Ktien ke Jong Blei manganga wanra ban keren finga keren ke point ke benengkong nga tho ye ke kumni ngiyo ye ke jimpenim namar ke Jingisynei U Blei amen namar ke Jingisynei ke Jong Blei ngiyo ye ke jimpenim mdei de bangila amen Handrei namar U Blei U Iasnohkti. Amen dei bangi la ban duai la bangi la ban sumal ngi min ke yeng ke sem ke babiang ngi wan ke family ke besyukri U Blei handrei ndei ke ta ngi yo ke jingpenim ndei di ki baro tongin tip ye ke wei ngi yo ke jingpenim namar U Blei U Iasnohkti ngi baro hakane ke Jaka. Amen. Dei namar ke Jingisynei ke Jong Blei. Bangin yo bangin yo ban rong shika jingaya ke Jong Blei bangin yo ban rong shika ke jingpenim ke Jong Blei bangin de enjoy ke jingim ke bu try U ia ke jingim jonga ba jong pi amen ngini phai bat ngan ke Ktien ke Jong Blei ne ke si ke Jong Petros nengkong Petros ke long ban nengkong de khot ke balai ke jingkyrkhu U Blei ba du kwau Jesus Christ Ubau try jongi ubakat kum ke Jingisynei ba crowd jongu upan kha arsin ngi shi ke jingkermen ke ba im amen u Petros u tho igene ke Bynta ke bu ong ke jingkyrkhu ya U Blei ba du kwau Jesus Christ ba try jongi ubakat kum ke Jingisynei jongu amen ulapan kha arsin ngi sha ke jingkermen ke ba im amen namar ke Jingisynei ke Jong U Blei ke babel kong ulapan kha arsin ngi sha ke jingkermen ke ba im ngaperkat ye ke Ktien ke bu Petros song sha ke jingkermen ke ba im amen ngi baro ngi dei ki bom don jingkermen amen ngi baro ke besong hangne ngi dei ki bom don jingkermen andre namar ke Jingisynei ke Jong U Blei upen kha arsin ye ke jingim jonga ba jong pi ngini pe ye ke Bynta ke banganang perkhat ye ke Ktien ke bau Petros song ma U Blei upen kha arsin ngi she ke jingkermen ke baim to ngini phai kindiat ngini puli ke Ktien spang ke jingkermen ke baim ngini pe ke sti ke Jong Paul so chiki Ephesus
ke si ke jong Paul ke Ephesus kalanong ke baar ngini pule bat ngad khot ke bakat ar bat man kata pilong klem u Chris bepelong sos ya pi nak hima Israel bat ki nongway nak jutang ke jingkular ki bomdon ke jingkerman bat ki beklem u Blei hakapurte amen vi upol to igene ke Bynta ke boong ngingi dei ki sosim nak hima Israel bat ki nongway nak jutang ke jingkular tongin singe kendiat hangne ke bo polong ki nongway na ke jingkular ke Jong U Blei amen ki don sibon ke jingkular ke Jong U Blei ha ke Ktien Jong U ke bo kular lyngba u Abraham ke bo kular yigi ke bekrau na ke Ktien ke Jong U Blei handring ke babel ke ong ba ngidang dei ki nongway amen ngim dei ban yo hok yigi jingkyrkhu yigi ke badon yigi bo Blei ulabu na ke Bynta jingim jong aba jong pi bat shu apostle Paul to igene ke Bynta ngide ki nongway na kita ke jutang bat ke jingkular ki bomdon ke jingkerman bat ki beklem u Blei hakapurte amen ki bomdon jingkerman bat ki beklem u Blei hakapurte amen ngayoi gene ke Ktien machwa ke jimjong ngayoi ngade u breu u bomdon jingkerman ngasai perkat gene ke jimjong aman chwa ha por ke bangampat ke la ke bemun ngasai perkat ladangan yap ne gene ke partai ke jingim ke jong kan leseno ngasai perkat ke jim ngasai yoi ke jong ke jingim ngayoi bangang ngade u breu bomdon jingkerman ha gene ke jingim bat abanga perkat dia ke Bynta baru apostle Paul ong bat klem u Blei ha ke partai amen ke babel gong ba menshua ngidai ki sosim ne ki hima Israel ngidai ki bom bet ban yo ke jingkular ne ke Ktien ke Jong Blei bat ngidai ki nongway bat ke babel gong ngidai ki nongway ki beklem don jingkerman bat ki ba klem u Blei ha ke partai u breu u beklem u Jesu ke jingdon ringkat ke Jong Blei gamdon amen pi kat bangin pat pedang yu Jesu kat bangin pat karsin kat bangin pat rong sigene ke jingpenim kat bangin pat yo ke Jingisynei ke Jong Blei ke jingim ke jonga ke jamfi ke dei klem u Blei ha ke pertai amen andringi aingo igene ke ba u Paul to igene ke Bynta andring menta how Chris Jesu ya pi ke bejulong jingai no meno la pelong hajan hakasnam u Jesu amen u polong handre menta how Chris Jesu ya pi ke bejulong jingai no meno la pelong hajan hakasnam u Chris ngidai ke ba ke jingim jong aja pi ke bejingai no u Blei amen namat ke pop ke penyeklat yang abadi fi bat u Blei u Paul to shui ke Bynta wong namar mo ulong ke jingpeni suk jongi bepelong ke wei ya baro ar bat beklem ke kendrok pedeng ke jingpeni klan ke babel ke ong ba u Jesu ulong ke jingpeni suk yangi bepelong ke wei ya baro ar amen menshwa ke jingim jongi ngidai ki bom don jingkerman amen menshwa ke jingim ke jongi ngidai ke bom bet ban yo ke jingkular na ke Ktien ke Jong Blei menshwa ke jim jonga ba jwingi ya klem u Blei ha ke partai handrei andangi pedang yu Jesu u penyesuk yang ba fi bat ukpa ke don ke jing penyesuk apedeng u breu bat u Blei ukpa bat ke babel ke ong ba u Jesu pen kelon ye ke kendrok pedeng ke jing penyeklan amen ke don ke kendrok pedeng ke penyeklan ha pedeng u breu bat u Blei amen u breu pat don ke Jingisynei ke Jong Blei u breu pat ma ke jing map ke Jong Blei kadang don ke kendrok pedeng ke badang ka ha pedeng u breu bat u Blei amen andringi aingo namar u Blei u Isnei ye ke jingim jonga ba jong fi u pelong yingi bangin u pelong yang ba fi bangin yelong ka wei bat u Blei ukpa amen belengim agi tap ti bekam jam yo Blei ge Bynta bangin yo rung
Bangin yok ban rong shigani ke jing panim ke jong try hai ke jing im jong haba jang fi ngine pai ke sti ke jong apostle Paul chikinong Rom kalanong ke bakandai kalanong ke bakandai ngine pule de khot ke ba ar puar kumno tela dau play bo unda mon ban pen I ke jing bitar bat ban pentip no ke bor ba jong udah Yasha ni shibun ke Jingiasyah ya ki kiu ke jing bitar bala penbit si ke jing penjon bat bu yo pentip no ya kata ke jing kendrai spa ke buram jangu haki kiu ke Jingisynei ya ki ba ulak krela pa si ke buram yang I kenyi ke bala khot ru om tang li ke jiuhi hendrai li ke jantal ru kumba u ong ho hosea Hage Ktien kasih ong ngam khot yo pet lang jonga. Handai ngile pet ke Bible English ong ngakot u pet lang jonga. Ya uta u bom julong u pet lang jonga. But u be I kita ke bom ju I. Amen. Lalangi pet ye ke Bynta ko apostle Paul thought ke teach ke dong Rom ko wan ra hage ke Bynta ki don ki kiu jong ke jing bitar. But ki don ki kiu jong ke Jingisynei ke jong blei. Amen. Pi U Blei kan kum ke jing tha ke jong apostle Paul U Blei U Yasha ye kita ki kiu jong ke jing bitar ba hagawe ke Sngi bikin ma ke jing ba kin pa ke jing penim ke shem U Blei ke jing jong ki. Amen. U Blei U de Yasha ben shua ke jingim jonga ba jong fi ngi dei ki kiu jong ke jing bitar. Amen. Ngi dei ki kiu jong ke jing bitar. Andre U Blei U Yasha ke jing jonga ba jong pi. Amen. Bangin yos yo, ye ke jingilap na ke Ktien ke jong blei. Bangin yos yo, ye ke Ktien jong ke jing penim. Abangin pa show Jisu. Abangin pa de ke donor jong ke jing kelak ke bemut. Ke U Blei ulam pelong shu ye ngi ke kiu jong ke jing bitar. Hande ke kiu jong ke Jingisynei. Amen. Ngi dei ke kiu jong ke Jingisynei. U Paul ke apostle Paul tho ngan khot upai lang jonga ya uta ubom julong upai lang jonga. Amen. U Blei u khot ye ngai fi ki pai lang ke jong blei. Amen. U Blei u khot ye ngai fi ki ta ke be I ke jong blei men chuang im dei ke be ke jong blei. Amen. Handrei na mar ke Jingisynei ke jong blei. U Blei pelong ye ngai fi ke ta ki kiu ke Jingisynei. U Blei pelong ye ngai fi bangin long upai lang jong u Blei. Amen. U Blei pelong ye nga ye pi bingin long kita ke ba I ke jong u Blei. Amen. Ke Bible ke tosh ke toy ke Bynta ke ba ar penru. Kan jiaroh ke ke Jaka ke bang toy ki pim long u pai lang jonga ba hang ta on khot ki khon chin rang u Blei u ba im. Ai ngu ke Ktien ke jong Blei. Banga ban ma fi ngi dei ki kiu jong ke jing bitar. Handai na mar ke Jingisynei ke jong Blei. Dekat jingai ke jong Blei. U Blei u I yang ai pi, but pelong yang ai fi ki kiu ke Jingisynei ke jong Blei. Amen. Ini pai lagi ke Bynta ke Ktien ke jong Blei. Dekat gospel ke jong Lukas. Ini yo I hangne bai ke jing penim ke jong Blei. Ke dei be lyngba ke Jingisynei ke jong Blei. Ye ke jingim jongi. Gospel ke jong Lukas ke long ke bakat pra. Dekat ke bakandai. Di Ukraina ke parsi hagita ke bashnyas kamaladi bagi long ke bahok bat ki bi ibin ye kiwe armut ki bru ki yeng kiu shi ke temple banduai we parisi but we non krong utau parisi ba yeng uduai duai haladi kumni a U Blei ngangu imi bangan long kum ki we ki bru ki bashim ne ke bor ki bam hok ki baklim lane kum uni unong krong ru nga sha jingit arsin chitiyo nga ai ke bashipeu na ki a kat ki bangadon dekat ke kat lai hande uta unong krong ude yeng na jingai le not ban kmit lagi kmat chibeneng handrei ude yai thap igala shidam ude ong a U Blei tu isnei yanga unong pop. Amen. Ude unong krong yeng na jingai wong a U Blei isnei yanga unong pop. Naman ngong api
ba uni ulai hier chegaying ubala penksan ba ni utau weipat na ba ya wewe baro ba pen kraw yeledi on pen po ti utau ba pen po yeli on pen kraw yo I gani ka Bynta Jesu wan ra gani ki arngut ki breu we ude riuniam but we ude riu pet ba we ude mo kanja parisi but we ude tax collector de nongkrang we ude parisi u wan na kamat Jong Blei de ka jingla jong amen but ude nyau bingru ye kita ki bom la amen u wan de ka Jingduwai ka mo pen ksan ye ladi u pen kraw ye ladi Anu Jesu ang don way unong krong haba wan akamat Jong Blei uyai tap ye shadam uang u Blei Isnei yang amen but Jesu ang lapan ksan ya uta unong krong nama wan akamat Jong Blei de donor ke bapenrit bo un syam ye ke Jingisynei ke Jong Blei amen ladangi kwa bangin yo ke jingpelim ke jingim wat wan de kerdan What one digi rekom jangan yang what one digi hukum what one digi jingla and re one digi donor ke bapenrit bapin yai tap ye ke shadam benong u Blei Isnei yang amen bengin yang u Blei Isnei ye ke jim janga namar balai behab bengin hab benong Isnei namar ngidai ke nong pop ke belak condemn amen digi jingla jangi nginam la ban chikri u Blei amen mdon weru balong fit ban yeng digi Jaka lalu yeng de hok lejong ai bangin long kumunu parisi and ringin long kumunu nong krong malaga por ngi wan kamat Jong Blei de donor ke bapenrit amen bangin yai tap u Blei Isnei yang amen baga Jingisynei ke Jong Blei kan yai tu he ke jingim jonga ba jongfi ke baba kong lapan ksan yo uni buwan boang Isnei yang amen Tungin pen kelai ke jingim janga jampi lele ke Jingduwai janga jampi. Benginong wan kumuniu parisi. Malaka por kamat Jong Blei. And ringin wan kumuniu nongkrong. Amen. Bengin wan kumuniu nongkrong. Ngin pai syaka Jingisynei ke Jong Blei. Amen. Ngin pai syaka Jingisynei ke Jong Blei ke jim janga jampi. Ngiyoi ba. Baka jingpelim. Kadai namar. Ba u Blei u Isnei amen pi u Blei u penim yang ai pi mdon dik mde dik ye ke wepat nena mar ba u Blei udang Isnei ye ke jingim bat janga bat jangpi amen ngidai ki bom don jinggerman amen ngidai ki baklam u Blei ha ke pertai amen ke jingim janga ke jangpi ngidai kita ki kiu jong ke jingbitar namar ke jingai namar ke Jingisynei ke Jong Blei ngasai siangu ye ke Jingisynei ke Jong Blei ngalong wei ni kita ki kiu jong ke jingbitar malaka por nga bakla ngalong kumunu nongkrong kidan ki pop ke jingim and ring a pai show Blei ngam pai ke jingla and ring a pai nga kmet ke Jingisynei ke Jong Blei amen pai bat kmet ke Jingisynei ke Jong Blei amen bon penim ye ke jim janga ba jongpi un penim ye ke yeng ke sam un penim ye ke ribat ke jai ben riu janga ba jangpi amen ngine pai shi we pat ke point ngine pai shi we pat ke point ke point ke ba ar ke de u Blei u yai maham namar u Isnei u Blei u yai maham namar u Isnei ngine pai ke gospel ke Jong Matius ke lenong ke bakat pra ke ke syad ai men sim ye ke jim janga ngasay yo man sim na gani ka ba uchisu ang gospel ka Jong Matius ka lang ba kat prad kat arpaway on dakum tao wanu Petrol sa ubaw ang kutry kat no sin uperlok janga un lepop yanga bat bangan map yo hadu hinyaw sin uchisu ang ngam ong yame hadu hinyaw sin Handre hado hinyaw pelsin ki hinyaw. Pi u Petros wano Jesu. Angai kadan ka jingya thut hangne ang tai ka jingim ka Jong Petros ki dan ki ba ma ki ba long ki ma jing thut ka jim jong wano Jesu ong kat no sin ngan ma ya ubriu u bela pop yanga. U Jesu ong mde hinyaw sin sngi. Handre hinyaw pelsin ki hinyaw. Nga perkat yang ni Ktien.
Pi uji suong yu Petrus min hap ban map ban yai map ban yai map ban yai map ban yai map yo ta ul bala bakla. Amen. Ai kan ke Ktien kan ai men sim ye ke jingim jonga ba jong pi. Amen. U blei u yai map ye nga ye pi baro chisi. Namar ke Jingisynei ke bakrau jongu. Amen. Malagapon ngi bakla, malagapon ka wan ka jing penrem ka jingim, malagapon ngi kelon, malagapon ngi ha ka jing shikri. Ngakwa abalang fila dangi pai show play, u play udah bekenrei ka Jingisynei, u bayai ma ka jingim jonga ba jangpi, kumbaga Ktien ka jong play ka ong ngi proverb henyo sin u ha bu bokte u yang pat. Amen. Kita mai karu gong. Wat leri sa persyang aku nang shun jaga habang kelon ngan yeng habang ada nega jingdom utrai ulang ke jing syai janga kini ke dekat kini ke ba ai man se mi ke jim janga. Amen. Pi usaitan uya kun uya le ke jim janga ba jong pi ban penrem ban pensyong yang ai pi ke jo ke Jaka andre u blai u kwa yang a ba dia bangi shikri u blai malagapon ngi kelon yang ba ya shikmat. Amen. Malagapon ngi kelon nega jingim Pai ye ke Jingisynei ke jong blei hadok kat no ke krau kana ke jing map ke jong blei ke jim jong ba jong pi ham wat chong sa ha ke jing penrem nambar ke Jingisynei ke jong blei ke krau. Amen. Ke babel kong Jesu hab ban map ado nyau peu sen ke nyau ke ta ke de ke Jingisynei ke jong blei. Amen. Ngade wei ni ke babakla ke jingim ngapersyang ban shikri ban ya kam shikaman ngapersyang ban duai ka jingim ban im ka jingim ka bakoi nang yo I kat bangal persyang kata kadang hier ka jim kadang ban persyang kadang kelon ka jingim and Ryngkhlem sya bagini ki ai ke ban pensyong namanga snyo tho hadukat no ka krau ka Jingisynei ka jong blei mo blei u yai map. Amen. U blei u yai map ye ka jingim jonga ba jong pi ni phai ka Ktien ka jong blei Pwede ka shti ka jong Apostol Paul sikinong Hebrew. Yika ka Bynta. Hebrew ka lang basaw. Likod ka bakasaw. Namar ka ta habang idon rangba lyngdoh bakraw ubalik lyngba yiki beneng. Ujisu kun U Blei. Tungin yay bal skam yika jing pla. Namar ngim don rangba lyngdoh ubam la ban singyolam yika jing tolot jangi henry bapensyoy. Hai ki ege barok serim yangi henry klempop. Namar ka ta Tungin wan hajan lega jing shlur haga ket ke jing ai bangin pediang ye ke Jingisynei bangin yok syam ye ke jing ai ye ke ban ye rap yangi haga por ke badan kam. Amen. Ke babel gong yo Jesu leke lega jing telon andre klempop but try janga jambi Jesu de rangba lyngdoh usnyau tho yanga usnyau tho ye pi. Amen. Kita ke jing telot haga jingim baru blei kwa yang ai bal ye pi ke por jang ke jing telot jang ke jingim bangin wan hajan le ke jing shlur haga kat jang ke jing ai bangin yo pediang ye ke Jingisynei bangin yai wan hajan jang blei mal ke por. Amen. Bangin syam ye ke Jingisynei bangin yo syam ye ke jing ai ye ke ban yarap yang I haga por ke badan kam ngini pai bangal ke Ktien ke jong blei ngini pe ye ke we ke Bynta ke Bible kini ke Shillong ke blessing ke jim jonga ini pai bangal ke kitab ki chronicle ke kitab ki chronicle nengkong chronicle lekot ke ba lenong ba Ri-Bhoi lekot ke benengkong Taiew setan uyeng menyele iki Israel pun ki yo David ban ken yiki Israel about perkio David ban ken yiki Israel ke baba gong Taiew setan uying yele yiki Israel ngingi dei ki Israel ki bekenjaman sim. Amen. Ngingi dei ki Israel ki bekenjaman sim ladau setan uying ban yele yiki Israel un yele yiki jim jang abat jang pi. Amen. But ke baba gong upen ki yo David ban ken yaki Israel. Piu setan ong ke Bible upen ki yo David ban ken yaki Israel.
Bat ngiyoi habang pulay ka ni kalanong ka baar puay. Kakawan ka jing sarong ka jing jong David kwa ban ken hado kat no ka jing kraw jing ka bor ka jongu. Pi ka babal ka u Satan upen ki yo David. Amen. U Satan upen ki yo David. Balabaw Satan upen ki yo David kawan ka jing sarong. U David kwa ban ken ban yo. Hadukan nu ke kraw ke boleh ni kita ki brew hak ihima jangu. Perkali ke ni abau setan penki. Ke penki bu David kan kiu ku ke jing song ban pa nyo. Pi ke baba gong. I pai de ke Ktien ke Jong Blei ke sti jangu Jakam. U Blei u ai ke jing ai ke bas nyaurit henry u ile persya yo basorong. Amen. Ni pulih syusyuk istra ke ong penkok ngu ile dia hau Blei. Bat ke ong ile persya yo Satan dun pet yap na pi. Ke babel gong u Satan upen ki yo David. Amen. Bat ngiyoi aba u Satan pen ki yo David u Ryngkhlem la man pen kok ngo ye ladi hau Blei ke Jaka. U sya aba ketukan kontrol ke Jim Jong U. Amen. Tong ini kang pikir dia kena ke Jim Jong aban jang fi benginang ban pen kok ngo ye ladi hau try. Amen. Benginang ban hier cike tem jong ke jing snaurit. Amen. Gi yo ia bangi puleu chisu bo bleu ayu ke bor shim ke dabor ban ke tawel ban sat ke jat ke jong sinran lemau kwa ban pen hapo ye ladi hau Blei. Amen. Ring yo iba ke babel gong David lapen ki you do Satan ke babel gong uklem la ban ye le yo Satan ke Bynta. Tong ile yit pai ke Jim Jong aban jong pi malaka por abo Satan pen ki nginang ban pen rit ye ladi. Ngin wat ye ke khamat ke Jong Blei namar ke jing sarong ke wan ho we po we breu. Amen. Namar ke jingiaroh ke wan bo Satan kwa yang aban fi ban pen ki bingin la ye kiai ke persya ye ke Ktien ke Jong Blei. But David wong ho jawab balik rang bau pai baki de kenyi gi Israel do Beersheba hadu dan walam Ktien hanga bangan yo tip ye ke jing ken jangki tiu jawab wong tu try un pelong ye lau pai lang shispa sha ye ke bagi long handai ko kan rat usim hatu kem long barok ke shikri kan rat jonga balai ukan rat jonga upan kum ye kani balai unlong ke daw ke jingbit pop bagi Israel lakum ta ru ke kamla ke Ktien usim banyo jawab lakum ta ke kamla ke Ktien usim banyo jawab pi hakani ke Bynta u jawab uong yo David kani ke bamele kani ke pop. Amen. Andai ke Ktien ke Jong Blei gong ke kamla ke Ktien ke Jong David banyo jawab. Amen. Pi nga syam ye kani ke Bynta ke jingim. Bu jawab u ye ne ke Bynta ke Jong mensim bekoi. Amen. Bamala ke por ke jingim u mensim bekoi shat pen bet ke jingim bam dai kum ni. Amen. Andai namar bu David long sim u kam klein. Amen namar ngi im hakani ke do. Ke do baru mensim ki le ma persya. Amen. Ngi klem la man kok ngo ye ke sur ke bahapo. Amen. Ngi klem la man kok ngo ye ke sur ke jong mensim bekoi ngi poish ke babakla ke jingim. Amen. U Blei syai keren ke jingim jongi. Amen. Kenigam deban legum to. Kenigam deban legum to ngin hap banda mangila hap banda siau to ye ke bau mensim ukuran ke babel ke ong ke kamla ke Ktien ke Jong u David. Namar ke tangi dan kam ban duai ban syajingin ban yalam yang abadi fidau mensim bekoi. Amen. Bagani ke dok kanam la ban job ye ke Jim Jong abad jong pi. Amen. Banam persyoy le ke jing la jong ke dok ke don sibun ke jing kwa jong ke dok baro habang shikri u Blei ngi feel ngi telat hagani ke Bynta. Amen. Mdan beklaim na ba shikri u Blei. Amen. Kadon ke dok ban mensim. Ketma ke jongi ke de ke nebe malak ke sngi. Amen. Bangi barabon ngi kampen kok ngo ye ladi hagani ke dok ban hak jing lam ke jong mensim. Amen. Ngi yo i ba hangne ba ke kamla ke Ktien ke Jong David ban ye ke Jong Joam. Ba ye ke ta ke jing le ke Jong David ke babel gong
ba u jawab ulait ban niau kita ki bru ke hima ka jong David ban ka ba gong kalapan sngau si U Blei kalapan sngau si U Blei ke ni kaham ka jong David ban ba Blei u sngau si kawan ka jingbitar ka jong Blei ka babal gong Taiew Blei u sngau si ke ni kam na ma bolo shot tengah lagi Israel ba David wong U Blei ngalala pop shibone Kabang lele ikani ke kam handrai mentang kerpat ye me pendam no ikani ke jingla bom hok jong shikri jong me nama lele beach shibul to try ukran how God unong yo I jong David doang killing keren how David doang kumni ong try ngalabu hakmat jong me light li kini ki jit hami kawai naki bangan le ikata hami kum tau God uwan ho David doang kum ni uang utrai shim kalba memon laisnam kanam sniu lai benai ban penjat kemat kinong shon but lais ngi hagriken lais ngi ka jingyap klam lais ngi hagriken balu angel try penjat igi panggi Israel ka babal ang ni political ba khat lai Taiew David uang ho God ngapisa Tongan hab haga Ktien U try namar ki Jingisynei jongu ki bakraw tot ai ngan hab haga Ktien ka jongu breu u David de was yo to kamboni ka Jingisynei ka jongu Blei amen u Blei ayo ka choice ka banjet ki ni lightly lies na ma ka Ktien jongu nongshon live nai ka namsniu but lies ki ka jingyap them and u David u jed ka ban hab ki Ktien ka jong try nama David u snyau tho ka donor ba ka Jingisynei ka jong Blei ka kraw hadu kata amen lalangin paji ki sam iki ki Jingduwai sam ka ba David iki ka jing iki ba David tho iki Jingisynei ka jong Blei ka ba ka bleng ka jingai iki kynduh ka ta ka Jingisynei ka jong Blei ka kraw amen u David tho kambon iki Jingisynei ka jong Blei nama David ba bakla tam ka jingim but David ba snyau tho kambon iki Jingisynei ka jong Blei amen nga snyau thu nga kam snyau thu i ka Jingisynei ka jim jonga lama ngaya nga bakla kambo na ka jingim amen ngam dong bangala snyau thu ba handai ki don ka thu ka ka jingim banga snyau thu ba U Blei de shisha u badap le ka Jingisynei ka jingim amen Blei de badap le ka Jingisynei ka jingim ngiyo ini ka wan ka jingyap ki kon Israel ka wan ka jingyap ki kon Israel ka wan ka jingyap them uni angel se penyap ke hinyau pe wajar ki kon Israel but u David u Blei pa ang yo God bu David te ke duan bang yo ia bu David u te ke duan u Blei u sange ke ban penyap amen ke duan ke pensenge ke jingbitar ke jong Blei amen pi ke duan ke bakam kraw ke de ke ding pna ke ban pensenge ke jingyap klam ha ke ribat ke jai ben riu jong a jong fi ke ban pensenge haga ying ke sem janga ba jong phi amen yo I bang yo I ba ke klam jang ke jingyap aga ne ribat ke jai ben rung yo I andre belaying im te ke duan ke ban pen senge ke ne ke jingyap klam amen ke ban pen senge ke ne ka mai ke jingyap aga ne ribat ke jai ben ru bangin lang kumu David ngin mangin siri ke dor ngin pen yap ke mangin te ke ne ke duan but ke babel ka ba U Blei u ke ne ke duan ke jong David u shem sngeu ba amen bang yo I ba U Blei u de u ma ki pam amen ngini pa ba ngal ka poin ke ba khat do ngan pen kut hang ni ka poin ke ba lai ka jimpan khia haba U Blei u Isnei ka jingpan khia haba U Blei u Isnei ini pabangan ke Ktien ke jong Blei lagi si ke jong Apostle Paul ke jong Filipi ye ke Bynta ke ba U Blei upen khia ke shikri jong la dan preng jong pi ke janmit shong ke Jaka ran kat bal ke jingpang a ba ke Ktien ke jong Blei kan rung ke donon la dan preng jong pi ke shong ke ying ke sem bi dan preng ke jingpang ngiyo I ke dan chibon ke bapang Andre abaga Jingisynei ke jong Blei kan pen khia efi. Ke si Paul ke dong Filipi ke dong baar de ka baar punyo.
nama shisha upang la jan yam Henry U Blei U Isnei U ti om U hi Henry ngaru bangan yo ega jing banganam yo ega jing sngiausi halal ga jing sngiausi yo I onu shikri jong try u ipa proditas udan ga jingpang kebun sayam bat abang I pulih ga Bynta wat u shikri U Blei abang ga jingpang kawan kamdon Jaka yo beriu amen ke babel kong udah dan temir jong ke jingyam Henry ke babel kong namar ke jingisynei ke jong blei uyo pat ke jimpen kia ke jingim ngekuaban keren kendiat ke Bynta haba u blei u isnei upen kia amen pi barabon ngikua ke jimpen kia ke jingim Henry u blei u don ke nongrim ke bible amen u blei u don ke nongrim ke bible u kuah ban pen kia ya baro amen u blem kwa yenga ba le pi bangin im ko jingim ga pang na ga babel ko ong jisu wan man ba ga jingpang jonga ba jong pi ba le jing snam jong le pen khia ga jingim jongi amen nga perkhat ga Bynta ga babel ko ong u blei u isnei blengim dua ga janmin bangin yo ga jingisynei ga jong blei ga ban pen khia ga jim jonga jong pi ga jingpang amen pi ban yo ga jingisynei ga jong blei U blei kwa yenga ba le fi bangin le siao tho I ga Ktien ga jong blei amen tong ini phai ban ngan le ga Ktien ga jong blei ngan pen I fi ga le ga Bynta ka ba mun si bu ku a jing shai ngan le ga Bynta jong ga Ktien ga jong blei le ga kitab Exodus ka lang ba arpo san khat arpo we men bu ye ga ta ga jing tap isnei halor ka ta ga sunduk but men tap agar ka sunduk ila ka jingpla ika bangan sa ai hame ti hang tang le sham bat me but na lor ka ta ka jingtap isnei na preng kita ki artli ki kherup ki ba halor ka ta ka sunduk ka jingpla ngan ye thu hame ye ki ei ki baro ki bangan sa hukum ye ki kon Israel ka babel gong u blei u bo ika ka jingtap isnei ka sunduk jutang Aku aban peni fi ga janmin ga sunduk jutang ngi shay yo ga jingi kai ni pastor bai kai chpang ka tabernacle pia ka tabernacle ka don Bynta ka tabernacle ka don Bynta ka don angin rung lamba ka khrdop ka don ga baranda ka don ga Jaka ka bakentang bar ka don ga Jaka ka bakentang ni ka bakentang tam amen pi u blei Ubo iga jing tap isnei haga laga Jaka ka bakentang na ka bakentang tam amen pi u blei kwa yang ba le fi lalingi kwa ban yo iga jimbel kia bu blei nu isnei u blei kwa yang ba le fi bangin snyo tho ya ka ne ka tabernacle haga jingim ki ei ke ba u blei ubo haga kitab ka barim ke ke serngiu amen ke ke serngiu mentangim dan shu ye tabernacle and reu chisu de ba kam kraw ba janai ban ye tabernacle amen pi ka babagong haga ke Bynta ka dan ke baranda ka dan ke Jaka ka bakentang bar ka dan ke Jaka ka bakentang ne ke bakentang tam pi barabor habangi phai show blei ha ke Jingduwai jangi ke kutang ha baranda tang ka plau sorry amen Ni duai yo blei, ni don ke por ke Jingduwai ke kut ke pelau, don ke por ni duai yo blei ke Jingduwai ke la rung ke Jaka ke bakentang, an ringin pat la ban rung si ke Jaka ke bakentang ne bakentang tam, ha ke don ke jingisynei ke jong blei. Amen. Haga Jaka ka bu blei bu ke jingtap isnei. Haga bangin yo ban rung ko mau blei wang ngane syambat me hangne. Amen. Nga syam ke jim jonga nga syaidan ke jing so aga Bynta jeng ke po de snem. Kali ke shitom ke jim jonga ande nga ai ngo yo blei haga we ke snem kat bai pastor dan kren ke Ktien ke jong blei nga ngap ke Ktien ke jong blei but ade ni ong duai brung akan mau la ke Sngi nga duai ke brung kat bangan ang bukti nga lang bukti kadang ke jing shit aga Bynta jeng ke po kadang ke jingkyrkhu aga Bynta jeng ke po ban nga Sngi tu na do ka tu ke Sngi u blei pun kia amen pi nga Sngi tu ke Bynta
Ublei kuat yang ini bangin yo iga jimban kia ngende ban rong siga jaka ke bakentang ne ke bakentang tam. Amen. Pi barbon ngi sejong ngat yo blei. Wat mangi ke bekren ke Ktien ke Jong blei ngi persyang man pentre kam jingat. Amen. Andre ngi yo I bakalang kumjo si kumjo. Amen. Ringa ngalap i ke ni. Nga don yu kon. Badan ni ke jingpang badan ni ke jingpang ke memi ke kenyang borok si ringing. Nu badang ka udah ni ke jingpang but ngi le wa duai ni ke doktor ki tu ba ke jingpang kan shimpor hadu kan riu kan news nam ban kiau nu jingpang pi manu bna ngin hab ban le wa duai nam taw nu khnyang le ka don ke jingdo jingkermen hab le manu bna ban le wa duai ring ai ngo yu blei Pia gawe ke Sngi ngi persyang ban duai handai gawe ke Sngi ngai ngo yu blei ba kan ba pastor dan kran ke Friday ngai ngo yu blei ke ka don ke jing scam ka do no jonga amen ka don ke jing scam ka do no jonga kan ba pastor dan duai ke bapang kan ba ka Sngi ka don ka wan ke jing ngai ke do no kada scam ka mail but habang lit pai le kada jingiseng bang yo I kum le shai u blei pen khia ke le jingpang amen kidang ki pon ki persyang ban tre jingai amen ande u blei kwa yang I bangin rung bangin poi haga ke jaka ka bakentang ne ke bakentang haga bangin yo ban kta yu chisu de ke do amen ngi yo I yo Bartimaeus Yang ini pai bangan lagi Ktien ke Jong blei lagi gospel ke Jong Marcos gospel ke Jong Marcos ke long ba chipeu ke benru ke ba sapundru ngi yo I ke le ke Bynta Dia lawan poi ha Jericho about dang le not Jericho ki senran jong pei ba babon dia Bartimaeus bamala ukon Timaeus udsyong harot lenti ba udam makia abo yo asnyau te ba de Jesus ban Nazarus dang ban kerpat jam ban ongko Jesus me konu David isnai yanga bon tigil sneng yu ban singap jar handu kerpat jam kam tam me konu David isnai yanga u Jesus yang ba khot yu But ki khot yu ta malaki dong to kermen to yeng u khot yame ngai yo I bo blei kwa ingi bangina poi hakale ke Bynta habangi duai yige jimben kia le habangi duai bo blei un jubab ngi yo I bo Bartimaeus lo bo Jesus dang man rong aga Jericho dang man kerpat jam yu Jesus ongi ke Jingduwai Jesus ben Nazaret Isnai yanga meu Jesus ukonu David isnai yanga ke Bible kang kidan chibon ke ban pensenge ke ba persyang ban pensenge ya Bartimaeus amen pi ke jim janga ban pi kidan chibon ki ke ba persyang ban pensenge amen kidan chibon ki ke ban pensenge andre blai haba blai kwa yanga pi bangi duai habangi duai ngile de ban duai hado bangi yo ban kta you try Jesus kumbatu ke ba pangkhat arsnam Amen. Apakah wan ho Jesus ka dan jingat apakah kta yu Jesus na do ka donon. Amen. Bon sin ka jim jang ha jam pi kung mga ong if ngi duai ngi dan tanga plau. Ngi senge no. Amen. Ngi dan ka Jaka ka bakentang ngi layo snyaw ring senge no. Ndo blai kwa ngi bangin rong si ka Jaka ka bakentang. Bangin kta da si sha yu Jesus de ka donon baro. Amen. Bangin kta ngile yam ngile pai dono le kamat jong try Jesus ngi yo I min ngile ban duai ba di pastor yo we bru badan ke jing stom le ka Bynta ke Shillong ke jong bang yo I ba pastor I duai ngi yo I ke jing jao mat jong lu bru ngai bo blai un le do bru amen pi blai kwa yang abal fi bangin long kum Bartimaeus u yai duai Jesus me nong Nazareth is called David is nay yanga Uyai duai gini ke Jingduwai. Shwabu chisun sami na le Jericho. Mut haga Bynta, haga klimat ke ba. Haga ba un sami na u chisu. U blai jubab yu Bartimaeus. Amen. Dan ke pon ngisnyo ke mangila thai ban duai. Amen. Ngila thai ban yo I ke jo ke jingpang kam dan jingta kam dan jimen kia. Ndai ke Bible ke ong shwa bun mi na le Jericho. U chisu u sangena. U blai pe ke do no jing jim jang ha jong pi. Balai ngim
Wan kumbawan Bartimaeus. In Pashu Blei the Godonod. Bangin ngai bangin kerpat iga Jingisynei ke Jong Blei. But abang you want to come out Jong Blei bangin wan the Godonod bara. Amen. Call it a praise worship chinish come on. Ping yo iye ke Bible. Kadai ke Jingisynei ke Jong Blei. Lapan kia yo Bartimaeus. Kadai ke Jingisynei ke Jong Blei. Lapan kia ishibon ke bapang. But haba ublei u isnei, ublei kwa yang aba dia pi. Banginuan akmat Jong Blei, daga donot bara. Nginuan daga donot banikta shishayu try chisu. Kumbakta kanige kantay ke bapang kan arsnam. Tungin yang lang hagari ke janmen. Kau daga worship them, hilam ngiu ke Jingduwai. For your mercy never fails me on all my days. Tungin yo I gede ke Jingisynei ke Jong Blei. Baga crow hado kata kata. Ke Jingisynei ke Jong Blei ke penim yang aba dia fi. De ke Jingisynei ke Jong Blei ke bayai map. Iki pop janga ba jang pi malaga pon ngikum hap ngikum kelon. Kadai ke Jingisynei ke Jong Blei ke ban pen kia yang I. Oh, I love you, Lord. For your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hands. Lalu don pedang jong pi agar ke janmen. Pidon na pedang jong ke jinge ke jinge. Pidon na pedang jong ke jingpang. Oh, I will sing. Balai fimrung na ke Jingduwai. Bapin na Taiew Jesu. Kidan chibon ke bak Taiew Jesu. Nai tang na ke kantay ke bapang kharas na. Kepada la shisha man Taiew Jesu ke donot bara. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. The eat you man. Tungin yo I ke Jingisynei ke Jong Blei. Ke crow ke jim jang apa jong. Never Jingisynei bayai. Jong now, hab ich die Jong mit rein. Na du bist Shumigasni, hat du besser Jong gar. Woman yai wai, Jaka Jing ha Jong try. Shilenter milom, Shilenter. Milong bayai, Shilenter miyai long baba, Daka mensin Jong ababo, Wogan yai wai, Jaka Jing ha Jong try. Kasur Jong me. Jong me, hajine Jong amia, hamid badro, milo hajan banya bano, ilong yang bukpa, bat kamu bano, uknan yang Shilenter milong bayai. Shilenter milong bayai.
man shikri me la try ma me is name. Shilling down me I love you. Baba, the government sin Jaka. All my life you have been faithful. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. All my life you have been faithful. And all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Trying I go Ktien U Blei ko. Jingisynei U Blei ko thamai amalagas. Agadi ka janmin ngan IT pasapi Diengdoh banyalam gi chi Jingduwai. Khari pasah ban chi me Bynta banyalam gi Jingduwai ka bangirang don. Aga jing shishangam kwa ban shimino microphone. Namar man nakapor. Mga Iasnohkti. Jingisynei U Blei. Nakhamnong emotional ganyan. Kanigalong personal adu kata. Ngan kani ba iba nang ni kapor niya lang. Shawang in rung shiga Jingduwai, namaga Jingdan Jo Blei gadan nega Jaka. Ngini leban rai biang, yedo ga Jingduwai ga bakren. Yega Jingisynei ga Jo try ga bagidang sedaban rai mentan ga kwa ngin rung, nginem shurwai, ngin da rung jlang shiga Jindar ka Jo try. Baring da yo ban kta yega Jingisynei Jo Blei ga Jingim jongi ngini rai biang the goodness of God. Thank you, Lord. Yes, Lord. For your mercy, Nginem shurwai yega Jingruai. all my day Ngin da rung jlang. I've been held Haga jingmane ga bashishayu try. moment that I wake. Gwafin klet shipor yega jing sakma jaga jing perkat. Lay my head. Focus U Blei. Oh, I wish Shisha ga Ktien U Blei gong. the good Baga Jingisynei Jo try ga thamai malaga step. Wada ga niga ski, wada ga niga clip madro. Ga Jingisynei Jo try ga long fresh. never Jingisynei Isynei yang ida ga Jingisynei ga barim. Sngi Jong Utry de wa kraw ga jingle Isynei. Jong Baru Isynei da ga jing thamai jongka. Nadu barang syurga Ngini rwai. Shisha try. Nadu besar jongka Ongan ya rwai. Ongan yaiwa Ya kejimba Jong Nga kwa ngini kner gi kti jingi. Show try. Shilente milambaya Compare ga tu ga cap ga ba phiat menta.
Kanu ka situation ka pa firong menta. Haga jingim shimet na ka yung kasam. Haga no ka rukom juga jingim ka liang jengka. Dede ka kot ka kya na ka yok ka kot. Na ka jingaday ka yung kasam. Kami isi ka jingsin ejo try. Pinayoban kita ka jingsin ejo try. Hanta filmad. Ka jing Ktien U Blei. Yes. Never Jingisynei bayai. The shisha try. Sngi Jong. Hakikti Jong mikra. Yes, Lord. Narubana shumikas. So what fin kami issue try. Adogasan. Hallelujah. Woman yawa. Drawing in right. You jing pa jame na mame isen aying iko pa. Thank you, Lord. Oh yes, Lord. Ngayon snow mo da. Ngayon snow yung jipensi. Bertajam. Ruai de dot barok. Bertajam yung Jingisynei jauh terang. Yes. Hallelujah. Oh ngadi ay ruai. Yung jingpa. Togin pertasyo try. Shisha try nang nongin yo blay bakat mami. Uwa kraw ke jing ian ke Jingisynei. Kakin ray ke jing paja me aba. Yes, pertasyo try. Yes, Lord. Yes, Lord. Of in your heart, Jingisynei jauh try. You will touch the mercy of God. Yes, Lord. Togin clear biang ikti jauh try. Balang, yes, Lord. Shisha try. Lekwang ini clear gikti show try Jingduwai Jingduwai. Barok idon kami ke Jingisynei jauh try. Nedugi beret, nedugi besan, nedugi belang shem you try, nedugi belang shem you try la slam. Barok idon kami ke Jingisynei jauh try. Tangi leban dua lang Jingduwai. Ini pelong personal ini ke Jingduwai. Hallelujah. Sedang menduai. Terangi clear gikti shame kopa. Holy Spirit. Men sema ko ngi kner shame try Jesus unong penem o Messiah ngi kner shame rekat baru pat lang shame yes barok idon kami ke Jingisynei jauh try ketu ka cap ka fiad ketu lenti ka firong ketu ki mau siang ka pikendo kene barok mo mulai penrong idon kami ke Jingisynei jauh try pertas jauh try hallelujah Lord pertas try idon kami ke Jingisynei jame go pa mekular go pa try mekular ke Jingisynei mekular go pa ketemai kelong fresh every day every morning go pa malaga step go try ketemai try itu ay baru pat lang jame go try pigi beran hayang pigi bapet na kelengan media ko avin slamban perta ko ma perta barti me asuang a try Jesus isin hayang hallelujah try itu ay ke Jingisynei ke jame go pa duai wat pat sange nginem pat sange perta show try hallelujah Lord hallelujah try nga kren ke Jingisynei jame go pa yala ke Jong ke jingem go pa yiki kon ki jame go pa kiberan hangne go try kibe Jong shi Jong try kiberan na keleng go pa try nga duai go try ke Jingisynei jame go pa banganget go try Jesus nga kwa mangin na kamat iya ke becheleo go pa nga kwa mangin kamat go try mangin kam sta go try Jesus try ko mga kta ka to kentay ka pang mislam ka ran snam try penrong ing isyu tam daga janmet ko pa try
Trying them to cut the Jingduwai. Penronging, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. What part pen cut the Jingduwai? Stangman rung. Pitem na yos going Jipen Sle. Stangman rung. Hallelujah. Rabashandere. Trying to Ayopa. The mercies of God. Trying to Jingisynei. Kta ego try Jesus. May your eagle in Tijangi. May eagle younger Sam Jungi. May eagle Jingem Shimet. May eagle pie Jingiaroh pa. Trying to I don't come in a Jingisynei Jame. Trying him don't coming away pat. We don't come. You Jingisynei Jame Abagopa. Yes, a Bynta shall try. Bynta shall try. Hallelujah. Bynta. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. In a Patsanga. Rabayande. Trying a cranning a Jingisynei Jame Gopa. Oh, in the Camron Gopa. Trying in them la, but Ryngkhlem Jingisynei Jame. In them la Gopa. But Sohthri Jame. Klem Jingisynei Jame. Yes, Lord. Trying in Bynta Jame Gopa. Jingisynei Jame try. Hallelujah, Lord. Trying in get party Jingisynei Jame. Trying in get party Jingisynei Jame Gopa. In me like Jaka Gopa. In the man Jingisynei Jame. Can the penem Gopa. Can penem Gopa. Young Jongi go try Jesus. Can pen crying in a jingpang Gopa. Can blood in a jingdem go try. Yes, Lord. Pitem Iasnohkti. Pitem Iasnohkti. Nam Shukran Iasnohkti. Jipen Rabayande. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, in money you try Shipon. The Ktien you try the jingmane. Ktien Jingisynei you try the jingmane. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rabayande. Kirabayando Rebaseke. Yes, Lord. How do I? Jingduwai the jingmane. Yes, Lord. Oh, all my life you have been faithful. Jingiasyllok U Blei. Jingiasyllok Debo Isenai. Jingiaroh Namarbo Isenai. Upenel Namaru Isenai. Hallelujah. With every breath that I am able. Thank you, Lord. Oh, I will sing of the goodness. Shillong me long beyond. Tongin Bynta jam. Tongin wide the silver jam to try. Shillong me long beyond. The shisha try. Shillong me aine. Shillong me bha. Shillong me Isenai Gopa. Thank you, Lord. Jaka in Jong. Hallelujah, Lord. Woman Yahweh. Yakaji. Shillong me long beyond. Try you one man Kta. Jingisynei. Ngikwaban man. Ngikwaban encounter. Ngikwaban experience Gopa. Ngikwaban Kta. Hallelujah. Jingisynei Jong. Yes, Lord. Thank you, Lord. Ongan Yairwai. Shisha try. Ngan duai. Daga baburam ngagerpat ipilang baro. Daga jing sngoret. Nado kibadang red. Kibadang long haga jinget. Hado kibalasan haga jinget. Nado kikime kikpa jangi. Hado kihon habaret ngagerpat. Daga baburam subangin kiner show try kiktingan duai. Ngamle namar bangalanang ngalamlin namar day bangayos ngawi gajipan sila. Na mga kwa ba finemiss manoy ganiga breakthrough. Na mga gajipan sila kapan kudya egaling korbaman. Ngam kwa finemiss gani. Try kat bagi kon gijame gidang kner shame mday shanga ko pa. Ki kner shame. Try ngada duai ko pa. Ki klambakla bagi wan sing ni Jaka mentaga janmit. Ki klambakla bagi shashkor na kleng mentaga janmit. Iga Ktien jame go pa. Try ga Jingisynei jame go pa.
Kini ke bakrau palat. Try me pay ke bertai me tap dah ke jing tap Jingisynei. Lada me pay dah ke Jingisynei ngilayap kata ko pa. Try make me naki lens yang mercy of God. Try make me Sngi go try. Dema me Jingisynei go try. Ngada duai ban flight lo ini ke jing pen slat. Try ki kon jang me barok. Nado ki bahe, ado ki baret. Nado ki bela syam me ki bon snam. Ado ki bedang su syam me try. Mangatip niya kynduh jing barok. Mangatip try ke lenti ke bangi ya, dai ke bangi haban rong ko pa. Try Jesus ngada plat Lord. Yang ni ke jing pen slek ke batmai. Ke lengkor pamankan ke dia. Na ke jing jongi barok. Namar ke jing pen slek. Ban ke Jingisynei jauh try. Try ngaplat Lord yang ni ke jing pen slek. Su pedang na ke jingat, pedang na ke jingat. Try ngaduai ko pa. Pedang na ke jingat yang ni ke jing pen slek. Try ki kon jami ngilang barok ko try. Kin demi nang ni ko try. Kin mat ye ke Jingisynei jami ke bakamalor. Nalor ke bagili Jumat ke jingem. Try kin experience kin encounter ke bakamalor. Try nganget men penem ke yang ke sem juki ko try. Men pen kya ye ke jingpang juki barok try. Banganget ko try ke Jingisynei jami ke kraw. What syak bangin kelet no ye kata ke Nonglum ko pa. Kan bagi dan kuner ceme ko pa. What syak bangin kelet no ye kata. Mdai bangi la, mdai bangi biang ko pa. Dai namar bame isen ai mame. What syak bangin kelet. Try apply Lord ye ke jing pen slek. Bat ngadanget ko try Jesus. I can know a jing stang jang a breakthrough a jingem jungi. Nang ni shikamat nginda hamrung shiga Jingisynei jame. Nginda yokta. Yaga mercy ga jame gopa. Thank you, Lord Jesus. Lada finget. Hagani ke klemat. Lada finot ban kunti daga jinget. Shiga Jingisynei jo try. Blengi milai ban aingot lang sisen aingot namaro Blei Jingisynei. Blengi milai ban aingot lang sisen aingot namaro Blei Jingisynei. Nang no finyo uno Blei bakat mau. Hato don Blei bakadu Blei waem. Ubakadu Jisu. Tangileban aingo sisen aingo namar Jingisynei. Hallelujah Lord. Try wan man aingo imekopa. Try wan man aingo ringkat daga donor ke basngongo. Try Jisu a heart of gratitude. Try wan daga donor basngongo. Ringkat bau patlang jame go try. Banong nang nongi yo Blei bakat mame. Nang nongi yo Blei bakat mame go try Jisu. Ubadam daga Jingisynei abakopa. Nanungin yo ublay bagar ublay bem ngiwan wan aingo kopa ngishu aingo namang ngilatep lupa la shairu mendang Jingisynei yang igopa la shisngiru mendang Jingisynei ban chedok iba bam jukot mendang yaine haga Jingisynei ngiwan ban chu aingo lupa mego try Jisu aingo daga sor ka bajami try perta hallelujah aingo daga sor kedok baro hallelujah Lord try ngiwan ban aingo mego try Jisu. Thank you, Lord. Ngishu aingo lupai mega try. Namamalo Blei Jingisynei. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Trying is yango. Thank you, Lord. Showa bangan ay gini Bynta chairman. Kabab fidang yeng lagu tu Jaka. Ke Bible kong iri ke Bynta. Ktien U Blei. Ulong ko bakenray ke Jingisynei. Daga bau i yangi. Wat man bang yalong giba pop daga jingirenkang. Ktien U lepen im yangi lambat ucisu. Aga daga min. In boga daga bega Jingduwai. Iga bas ngap daga Ktien. Ubleu kuah ingi bangin lang kita ki
kiu jang ke Jingisynei ke Jong Blei mdai ki kiu jang ke jing bitar lada phim pat don yu chi su ke jingim pirang dei u tau kiu jang ke jing bitar handoi lada fi don yu chi su ke jingim pidai ki tau kiu jang ke Jingisynei na bau Blei u I kata ke perthai kat bau la ai tino ilo khon bala khamarwe bau eu bangat hu unam jot shu handrei un yo ega jingim bom jikol u Blei un pelong pi ki kiu jang ke Jingisynei u Blei un pelong pi ki breu ke budan ke jingkerman Blei un pelong pi apa pi ya jang ke slan jang ke perthai Blei un pelong pi kita ke breu ke ba yo ega Jingisynei ega jingim try nga ai ngo eme try aga me ga jing don ringkat ga jong me try nga ai ngo ga jing don man sim ko aga try ngi yeng ga Jaka na mar ga Jingisynei ga jong me adam dei ga Jingisynei ga jong me try inam don Jaka try kumbaga Ktien ga jong me kong Israel to bin shanya how try mau try ga don ga Jingisynei trying in the pash me try ya hai luch me guburam bat ka jingiaroh aga ga me aga kerteng ga dong Jesus amen but amen ngin ai ga thap de ba kham jam ga Jingisynei ga Jong Blei ga ba kham jam ngin ai luch yo Blei Blei hak ban yo lut guburam bat ka jingiaroh Blei kyrkhu philang ba ga por ban ngan IST chairman shimri Bynta Balang sa Blei sibon ya pi Deacon Ryngkhlem Blei na kyrkhu ya pi bat kumju ya pi baro ke walang na po Jingduwai Blei dorang kat bat pi kelintia je pi lek pai nang neste Blei na kyrkhu kumbangi la yo mat jingkyrkhu mar kan ka Ktien ke Jong Blei ngai bu Blei nang kyrkhu ya ke jingem ke jong pi ke yeng ke sem ke jong pi bat ngai ku Blei pi baro ki bawan na kan ke por ki badon ki ba page na po online ngai ku Blei pi kumju ya pi baro ki badon na kan bi siam Bynta iba penkentang ki jing ai ngo kong susan Blei un kyrkhu ya pi bade ka yeng ka sem jung pi bat komjo e ka Petrol siap u Blei un da kyrkhu unang pensle e pi nang la manang yalam ha ki Jingduwai ki maman la ka por ke ni por ngi yo ban penwai no e ni ki Sohthri ki jongi ke ni ki janmet ngan khot i pastor et wan shan ba Jingduwai ban ai ngo e Ktien ki Jong Blei un pelaj yangi ha ki jingkyrkhu ki Jong Blei tay le ka ban ai ngo yo try sa sien ko kan rat ha ni ka janmet a Blei ngayeng na ka Jaka a Blei ya ka ban ai ngo atrain da ka Ktien me ko try ya ka bang yo sngaw ha ni ka janmet baro a Blei ko try ka de ka Jingisynei ka jabe ko try bang dan ha ni ka Jaka a Blei lam da de ka Jingisynei ka jabe ko try a Blei ko try ngi nom la a Blei ko try ban shang a Blei ko try ki jat ki jabe ngai ngo ime kan ko rat a Blei try ba malong u Blei u ba ha ba u da pa palat a Blei ha ka jingem ka jingi try ka ba man la ka sngi kan ko try ba a Blei jo ka try shi kan tien a Blei ye ka ban duain ma ro shakri u jabe ko try a Blei ba enli ko try ma re pen sle shu i ko try a Blei ban la a Blei ko try ka ban yeng a Blei ko try ya ga ban krem a Blei balong ka jingkyrkhu a Blei hu pai lang u jom me kan ko rat a Blei kyrkhu ka yeng ka sem ka i try kyrkhu a Blei ko try bin mi na na ga Jaka a Blei ga ga jan miet a Blei ka non ka jing don rengkat ka jobe kyrkhu yo pai lang u jom me ko try ga ga jan miet a Blei pelaj ki ko try da ga jingkyrkhu ka ba phatam a Blei ko try ya ga ba medan a Blei ga ban kyrkhu ya ga jing em ka jangki bat try ka ba wai no atwai ba ga jing i pa ka jong u Blei u ba pa jong i ba habneng ka jingai ai ka ba lambau Jesus Christ bat ka jo slok lang ka jo pensat bor ka jing hikai ka jong mensiam ku jong u Blei ka long rengkat bat pi wei nado mendabat syadu ki babam jekut amen we are lie ya ro you try ya ro you try ya ro you try